Hagani kasni arp santrik rempang aja penriu kaseng HYC ka thang ru yak ting shop jong sunel diohar dakading kembaklang kum kadak jong jing penrem kebajur kum ta kaseng ladawaru bakani ka jingle jongki kade kawi kembakta kejat penriu borok kawi uba rehem G Saibon General Secretary HYC sengkemi ula ong ma udewan panma mador hagajing panma ba ma umde banchu shongklik ti hakaba ura ongru ma uni usnil la penmi ru ya kerteng uba rijoy kum kaseng kal ongru ru bakani baro kawan pen kumar ya kecat benrio baro kawai tang jingwan keren jong uni usnil kaseng ilai wan hane ka ajan ngene ko office jong GP ban pau ya ka jing sngo bitar ban ha ka ju bor ka jing perem jong kaseng ban kum jong ka jaj breu hi brakwai ya ka jing kren bi ya ka jing kren anna jong wei breu bodai jong ka RSS beru dekat jong GP ya ka ba ngilai i lengba ki video ha ni isni umno kren ban penyesit parajaj breu lengba jong kaniam di emdon kam su ban batai ngai bun ki pajba jong ka jaj breu ni kira sakhi ya ka jing kren labla ka jong u ya ki jing kren bi ki jing kren ki bayalam bakla ki jing kren ki basniu bat ki bakta mat yong ya ka jaj breu bat kham tam ya ka jing itali ha ka jaj breu ko jongi tena kali yang kaseng ni wan ban perem ya ka jing kren jong u ni la thang ru ya ka ni ka teng shop ban thang jam dau jam riu ya kum gini ka jaj breu ki bangi kum ka jaj breu ngim don kam bikin wan yu ka jaj breu jongi mar ngi soto balada ka jing don jong gini ka jaj breu kan wan ra ya ka pat ka pra kan wan ra ya ka jing isi kan wan ra ka jing pun jong ka jing ba mehun ka jing ba mesuk hapadeng jongi pardok prosnap tekawai ke ba nakaliang ka seng iwan hakani ka por kalong pan pun sothuru ya ki pajba jong ka jaj breu bateng teng ki breu ki wan nabar ki kren kasi ki so bagi nang kren kasi andre ngi sothu shai ba wanabar usa wanabar hi bat ngi kum ki pardok prosnam ide hi mangi bane shong bane sa ni takdaw ngi don kam ya ka jing teli ngi don kam ya ka jing so jumut ka jing ki khle iwe puwe ban mailat ya kum gini ki breu ki bawan nabar ki bayale ban pun stu bakla ki bele ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya kijing mut ki basneu ha ka donut ha kijing mut perkhat jong ki parro pas nam ki jongi tindak kali yang kaseng bang mengiwan hang ni ban thang yang ning shop hendrei ni dawaru ba udai ban ai ka public apology umdai ba un susong bun sus ngapjar namar kani kala khata bahaya ka jaj breu jongi kham tamme ka jing ya teli jong ka jaj breu jongi te ha ka ju ka poru kumban sukun kan mau lengba ka tu video ngi bola penan kam bah ya ka kerteng jong bari joy bar jir joy kumbang si thoi ki dai wei ni ki reu rang ba jong ka dong ka than ri war ching ba ka senong ki thau ki buram ha bar udai rang ba jong ka niam seng kasi ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi buram ba hai u ba ha ka ju ka por udai rang ba lai don benta ha ka jing le hill state tingi su thu shai ba ka jing puran kam jong u new reu new dekhar le sing na dong ya ka kerteng ka jong bari joy kalong ban supen bej ya ki parro parsnam ke jongi ya ka ba ki parro snam ke jongi ki ban sotho bakum gini ki breu ki wan bat kilaj handrai ngi mangi shong hngni ki wan ban berbi ki wan ban pensniu ya ka jing shong sok shong saing ke jongi bat ki wan ban penjot pen pra ya ka jing ya i ke jing jan jongi parro parsnam wat langi don hapreng ki niam ki jinget ki pher ki ba ngi nget te na kata kadau ka seng hang ni ka jan mit ka sngo ban boru kajing keli yaki nong ilam jong BJP hang ni kiba boy ka office hang ni ayu kin le yau new breu badai nak parti jong ki badai nak keme ka jong ki ka RSS bala kren penpat ya ka jaj breu jongi bala wanra ya ki sembai ka jing ya pat ya pra ha ka ni ka jaj breu jongi ngakar paru ya fi press amdai ba fin suya shong klikti ha ki ni ka benta ba fin lajru ban keli jing keli yaki nong ilam ke BJP ayu gidon ban ong ayu gidon ban penpa halor jeng kini namar ngi kum ke jaj breu hi ngi da super sya adu kata bat ngi nemla ban priang ya ke jing kren ke jing penpat jing ban pra jong ni breu ba kum ba tai ke jing smu jong ki hendrei lengba ki dakishen ki ba pau ha ke video ki jing kren ki jong ngi so thu syai ba kadon ke ke ba sapo ka ba si ba pun ya ke ba ngi nemla ban batai ba ke bagi breu ki plan rei ngi so thu syai ba ngi pada kum ke jaj breu la dalong kum no ru kijaj niam paper ngidon lang jong jing hendrei kum kijaj breu jongi ngi haban ya teli ngi haban ya i iwe ngana nuk sai phi utlen unum bam ya unum bam itu breu unum di ka snam itu breu hendrei endi tang ya snam jong khasi lada de kristan lada niam khasiru
nrai ngihap ban sutu ba banabar sok banabar kadon kam ya kajing isteli jongi krem da ailat namar la dengi ailat baki ni gibreu kin wan ban batai ya karum kom ngai ya kom im no kom bam jongi ya kajing ngai kajing isteli jongi ban penpai ban pra la se kajing yonong kam de jongi kajing yonong kade jongki ese ka ngimtip ka don ka nung ka political mindset ka jongki hadin nrai kadon kajing yonong jongki lada don ka pat ka pra hapo kajek beri ka jongi Nakaliang kasing kan jam ngin sa perkat ke ban le ringin pelak ban batai lu tapi ndai ya mentahi ke bangila ban ong kalau bang iwan ni ban penpau ya jing persyak ke jungi bakum kini ke beriung ngim dai ban pediang haki sinong githau ke jungi bat nya nakaliang kaseng jungi ru ngi apil ya ki parro persnam ke jungi ba ngi dai ban sotu ba habuan ki beriung mentah ki banabar iwan hakadur jongnu hakadur ke bakum nu ngi haban sotu kadang kajing iPhone nakaliang ndai ya mentahi kadang long tangkum ni ke jing wan ke jungi yang lain cak yang silakan. Sunil Jadar, BJP, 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 RSS, we condemn, we condemn, BJP, we condemn, BJP, we condemn, BJP, we condemn, we want apology, we want apology. Sunil Jadar, Sunil Jadar, Sunil Jadar, Sunil Jadar, RSS, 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 we condemn BJP, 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 RSS, RSS, Sunil Jadar, we want apology, we want apology. BJP, RSS, RSS, RSS. We demand apology. Sunil Jadar, Sunil Jadar, Sunil Jadar, RSS, RSS. We demand apology. We demand apology. We demand apology. Sunil Jadar. Tan